Shisngi hadian ke jingla jongki Paidbah ke jelaban tab yaki vote jongki nagabanda ke election MP Lok Sabha ki Ardent ki constituency ke first Shillong parliamentary constituency but second Tura parliamentary constituency ki noilam seng perthai kunthop ki kertong ki biakonna ki parti bapher. Ke jing ai Khublei ke bala yok priang ki dei ki badon da ke video but don ki bapha da ke jingtho. Kaseng Voice of the People's Party lingba ka video ka bala pha kum ka Kyrwoh no President rangba uba Ardent mela basayumon ulaong ba mau bat ki wei ki noilam ki ai Khublei kerpang na du ka donot ya ki Paidbah ki bala mi Ryntih ban thap ya ki vote jongki kum ka jingpanon kam ya ka hok ka ba ki don banjet MP sha ka Lok Sabha bat ai ka jing kitbok ya ki Paidbah kham tam ki nong kersan jong ka VPP makin yo ya ka met ka phat ka ba khlan aga ka thing ka jong ka Voice of the People Party Shim mikani ka kabu banai Khublei kerpang ya ki Paidbah hakari kreide ka Jingmih ki balai mi Ryntih ha ka sni tebot long election sha ka parliament ha ka bagi Paidbah naru Dangster kremi siki jaga tebot ban pen kam ya hok ka jongki haga banjit ya u dokhot shagaying dobar thawan parliament but nimla banlen bakani election MP hagani kinti government long shisha kata ka election ko shirohem haga ba klengari ene yo jingtip bagi Paidbah kilami Ryntih. Penagalian kajunga ku President juga Voice of the People Party. Narai Khublei kerpang ya paro ki Paidbah ki balami Ryntih. Syagari ka jingjit mai ya u khot jongka parliament. Bat kumju khamtame ya ki nongkershan ki be ide jongka party ke jini. Ngare kitbok ru iki bakin yo ye kemet ka phat ka bakol ke wakhya bar ha ju ko por manai musim bakin a community ya uso ubabha ubangin yo man priang ha ka sautrik jong chiliu ha ka si ha ka ba anyo ya keyboard ki jongi tikani kalong kajing ai Khublei ka bami na ka dono kajing ko kinongram jo ka party but ngadap da kajing Jingkmen ka scam pa ka southre kum kinong kashan jo ka party nyenyo ban Jingkmen ban ai ngo ru play bala don ringkat ha kajing Ryntih kajing kum party Khublei shibon ye phi paro Nakaliang ke kenhuan RDA, kejing ai Khublei ke warnau kertong keseng United Democratic Party UDP uba Robertjune Ardent ubala ong. Bau ai Khublei ya barok kinong song ke Shillong parliamentary constituency ki bala kersan ya ubat wat ya gitu ki bam kersan ya uru ya ke bau la ong. Baka election ke long shisha ke bayat bet ya Ryntih bat ukurman scam bagi nong tap vote kila jet da ke jing start da ke jing syampang bat da ke jingkit kli. Nakaseng National People's Party unong ai ktien kaseng uba Himalaya sangpliang ulapha da ka Kyrwoh ban ai Khublei ya ki Paidbah jong ka jella parok we ki bala kersan ya ki kertong ka NPP ka bakunthop ya ka Dr. Mazel Amprin Lingdo na first Shillong parliamentary constituency bat ka agatha ke sangman na second Tura parliamentary constituency na du ki por bara don ka jialap election bat ru haba ki tap ya ki vote Habatin, Paidbah ki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut ped ye kashap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya